sakaway. Ngai squat ban pha ka message i ba PS lang do mo. Ba warit wat tiang ra. Ba PS lang do. Ada ngi dom ngi mai ngi shrut mga mapiru pra youtuber jude re man sngoper. Namar ngi de gibreu ke bala compare ka pradany. Bani kini gi mento. Tia ka to ka ba fi pelaj menta ba ong ba wili thankiu de utlen ude sisa utlen utu brio. Yakin nong thok no syukur bat kejet ya ka umsep ki produk personal lajong kum kini ki jaj brio nyin nam ailat ha ka imlang salang jungi. Sisa ba PS nganong ipi. Ya seprang, ya sekmat wating. Kot hajir hang nolek bet, waju tiang hiru. Namar kamdon jingmut, kipul kimla bali ye ipi. Handrai lada kimla ban kot rangkat hajir ya kita kiba ajing jori pi nei. Ka kamram jing pulit kadlong ban register case bet. Ya kon be ka case ngang kersian ipi, ka imlang salang jongi kan kersian ipi, namar ikimento kiba thok kiba syukur. Ya kejat penriu jungi nalor bang idon ki evidence ki witness ngin pendu jaj ya kini ki klan ki bakwa ban kejet ya kom sep jong ki berit baria bat kom sep jongi ki batrei bakta ngi ngimde ban ailat ini ki klan bat sakawai kejing maham jong apat ya kito ki briu ki bajumlian ban thiet kam ya kito ki briu ki bajumlian ban thiet kam ru Day ban kala ka bamot. Menta ngang ong ipi kaway ka ba ngang akwa ang karan pajba ang ni. Kibabun kiba sa thok sa syukur mo. Namar ba kiyay enti bakla ki tip namar ba kiru kile bakla namar ki kwa man thit kam. Kani ka jing thit kam day mano bolong try ya ka kam hakni gijala jungi. Kadai tang ka jing thok ka jing syukur jong ki politician bat ka but scientist niu jong kiriu arsap kiriu buto kiriu bam nak takraw ba ka sa jersey ka sami ka kapap ka sang ha kini gijat ben ujungi na kini ka daw nga shray ba ye to ko jing khot hajir mani ba PSM nga shray la de ni ngam kuslay ra namar nganang banyelia Henry lada pensitom ya uno dekot jong gejat menriu jungi uba yai kan tiba dai I am ready to die lia ngam tiang ra na kadang ong ya pi ba PSM ya seprang lada pendem lada siu ya kato ka ba ula bam to ong ha kan no por bang ngin lek kendang sendon na yeng ru I am ready lia ngan lek bet pi kraus pa pi don kan no ru ngin kendang ngim de man ailat kum kini jat brio bakin wan penjersi ha kini jat brio jungi